Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka kot admission nagamta ka nursing but paramedical course, ka bala itu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but 6% ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kishipai la yalam shakla ki bru ki bla shakem bar ki bede ki nong yarap jogi let no ki bihar thama ki rupat ba apa helgam. La yalam ki shakla khna bakin yalam lenti shiki jakari jongi let no namar bagi shipai ki nget bagi ni ki bru ki tiplut ki jakari jongi let no. Nang tala piaru bon perton ki bol pahara bantala si ki san pu southly ki lat hasurok ba ban yok kem ki let no ki bihar thama apa helgam. Kila khanglen tiru ya ka surok habai saran khnang baki let no kinom yotlar perkrat na India. Hadu minta ki dantang langut ki let no ki bla saki ki bla yok bat ya ka dur jongki bala pintik naru na ki saki hadim bla debdro ya ka dur. Ki langut ki kinthop ya arngut ki bana Pakistan berwe pat na Jammu Kashmir. Hakui pat ka khubor ki shipai lalap ba ya ka Jakari ki let no ke badan Ponch district bat na ka de ka Jakari lalap Santli ki bom IED ki baga jing kya jongki kelas dang nadu boshi kilo shiteng hadu basan kilo ru. Nang tak lalap ru ki wireless bagi chan bagi let no ki pendan kam. Ka jingkan ra let no ka jurba hakeleng ki benta jang Jammu Kashmir hadi ka jingja ka belaja apa helgam.